ada Aisyah jar al-hajar hajaru shimbe jaga pisa handai pancet ya une ka breu bagi long nong mikmat bagi long kita gi MLA di MBC jet pat gi breu ke badan ka jing yu ijgat gi syampang kata kadai ka wei ka beta ka batra ngaro long kunta mentangan shimbe ka pisa ai manoro ngan shimbe ka pisa man ai au biu ke uniro kamper handai ka ai ka bangan jet pat ngan jet ya utau breu ne kata ka breu ki badan ka jing yu ijgai bagi la pan wan ra ya ka jing song sok ka jing song sangai hala ka jong ka jai breu ka jelai bro ko nama lada ka nik sorkar ka pemerintah kapala bam daki spark road naga benta ka pisa jungi ipai ba lada ka nik sorkar ka nang long biang menta lati kina hero bangin salong kimrau ngin masuk bang long breu ngin salong kimrau nama balai lada ni pai ha ka breu kum ka RTI ka bang yo lingba ka ni ka pandemic expenditure jok ni ka jingwan jok ni ka club COVID-19 bong no ipai kum ka Manipur ka pelut tang rupo kror ipai ka Assam ka pelut nyopo ar kror ipai kum kitu ki jela ba per ki jela ba he kim pelut pun palat na ka sispa san po kror ka belingo ka long ba ka jela Meghalaya ka jingte bang yok ta South pa san po pra kror ka pelut South pa san po pra kror ka pelut shano atau yang kena pisah omra risto pa Manipur dengan NPP ka political party ka basensyal ka sarkar ka jonga baga jongthi mentang iklam yo show ya ka sarkar jonga jongthi ngilayo ya ka government ruling by the political parties kadai ka sarkar ka basensyal ki political party ki persang ban shimno ya ka pisah ka jonga baga jongthi ban lekpatan pelot saki wei par ki jela ban yakun election nak benta ki wei par ki jai ban riu am show ban wanra ya ka development na to ka jela ka jongi man lai wei pa wei bagin yo ka jimba ngimi isu yang development ngimi isu yang kai ganti ke bapa kan sabang ilai kan sabang ipai tak kijing pen sudah kijing mom sudah ngiyai seron macheneng ngi sumpang tang kedonun ngi sumpang tang mensem ngi seuto bang ilong longwer bang nakasi kan sabang ngiyai nyamar balai ngimi isu yang ganti ke bapa mentala lagi ilong apa ki private hospital ki private hospital tak kira charge ka pisa bill ki lak tingkah mentala pidantang bayang hero kini akan pergi opang COVID positif. Kaya ke bau James sang mau dang jubab, dang kini kindiat segi. Ulah dia penong, ulah omru, bahkan nika COVID-19. Kalau dang kiu apa kejelah. Peju COVID, ulah dang kiu. Sange no kijing ki betul menteri ramba. Ingin sange boleh kijing ki. James sang mau belum health minister. Ulan depan kira ni kini berkhoi penong itu sange no kijing iki. Handai amdan jing iki. Kani ro gamde kijing iki. Kalau sulong haju ka port kum ka jingpen sengau pai ba, jingpen sai pai ba. Aktin panai kum ka awareness campaign ka bangiya. Nama belai ngipan sengau iki matik siar jong matamagan ki. Iwan raro yang kecing demand peaceful demonstration cakap sarkar jela yang kita ki right lagi mat health freedom food security education policy. Bagkata ka eke berkhoi ka lomba lada haban sange no bala kiu tau COVID-19 kata kamon ina di bersaku sairo ba anda bakal kon ka election na champion kin sawra bang ka lockdown kin sawra bang ka lockdown bang puniam no yang apa dia fi anda yo i ibril ki baptrai khoi ki persang ban le de kini begitai anda i ibril ki persang ban nyelam mengal ti ki bakhoi ki wan ra da ka ban put mong ki bon kita ngi isro macheneng na bon stang ki jiki mata ngi phai si no hikai ngi phai si no trace pok health department ngi phai si bon ngi mata la bon si jiki ki sudah balai ngi yaki kata kalong bangi than bangi dan kami ka bam amte kum kita ki bam yaki ki balas punan kam sok ek bisa jonga bajam ki ana ngi phai ka chuba ka bangi yo na po ka World Bank kacubab ka bang iyon na po ka World Bank kalong ka World Bank kalong ka baga jela Meghalaya ka lepsim ka ram na po ka World Bank kau jela Meghalaya ka lepsim ro ka ram na po ka Asian Development Bank handre ya kane ka pisas no ki pelot ka World Bank ka jubab ko ba klempoy chi pa mana ba the ministers in it all kamot ki minister ki bamlo ni ta bro khoi ki minister ki jongi ki pamlo ni ka pisa ka bagi shimlon na po ki World Bank ki shimlon na po Asian Development Bank na ba khado mga pagmapingin haban perthai kalai karam
Kabak bahan benda kelong baik kena sam lagi jongi. Sebagai pai ke jeng ki yakdo lagi bersang benlai ban pule ru ki yakdo jeng lagi bersang benlai ban pule ban sim karam ru ki yakdo jeng ki bang benda ki mai ram so nama belai karam profile asim lu ke jela karam profile asim lu ke jela me kali ate syai so kendang orang kabak bahan benda kelong geni ke profile ke bang sausi bang saudia kelong ba himyo so ban imlai lo hala ka jong keri ba jai benrio kita gini ki barokhan ki banga pensengau sepi kum ki pai ban of song nagaliang jong iba kitbok tabai la depan pensengau ipi semangi kena ki badannya ka talent ki badannya ka sab ka phong la ka dei ka roi ka siau la ka dei ka put ka tam la ka dei ba ka shat ka men ka tai barokhan ki donnya la ka jong ka sab hendrai ki galong ba sarkar kam yu kita barokhan ipai ki kena ki jong i menta tumbang no lilai menchen snam ba ka sarkar la ba election minister la depan ong ban wan ra no ya ka on class Hendai support nong kendong atau bila aban penerkam online class. Kilong yang kibado kin haban tiri smartphone. Kisnong ki padan network ki haban pelan hidala dia. Hendai hato ka sarkar menta ka kemense. Ka kemense ka sarkar jungi menta banong batang na kadaw ba kayo iba. Kilong yang man laki jaka kiladon ki dish TV. Man laki breu kiladon ki kali kiladon ki smartphone kila pong judi kila pong ki jai ki riam ki bai babiang. Banong na bakal along ki baruspa ka sarkar ka hun hatong idesa ki baruspa ikram kran bangin baruspa hande ki kran namar bandang tintiu yak roy ka par na ka jong ka jela berba ki emle ki jong tang na ka daw bagi iba ki pai bandre jong ki la phong juti ki pai bandre jong ki la don dish TV ki la don color TV ki la ban smartphone ki don kali kas ki breu ki jong ki belong ki emle ki ong la ruspa nyemdai bagi ruspa hendai ke kong yang mendawa ngidawa ya kecing bangkio hak roy kepar lasai bala hismi ladang yang mendawa menta manopat mendawa kalasai andang ilalong brau parari bait sauto sai ni ke barokoi ngako aban penpau sipi banang aliang jong ka awaken the movement ngalepan penpau menero ka awaken the movement kan habi ban pentrai kam no ya ka clean political campaigns haswa jong ni election ke barwan ngin haban lech kisnong namal palengi iru teng kum kini ki khlung kena ko bang no mo palengi haban ken ni kata namar gim don so kinong mi khmat jong ki ban peithang ki ban pe ya kata ko ka kya ban pe ya ka bule buti namar anda habang ipoi mun hakani spok te ki jaga glong ba ki kena school ki poi hospital ar fuingut bagi di iuni iron and folic acid tablet hato pinang syai benda hato kinong mi khmat jong ki kita ki se ya jing e ju pai ba Ipai bagi tawan yap tan nakadaw baka ne baka tay. Agi por ki mamenswa young normal people, normal person. Ubriu bakho, ubriu lai loi de ubriu bam deng mas, ya ubriu bakho kedop iki kon gikti, ubriu ba yai lai loi, young ubriu ba lai loi. Hendrai menta ngimong show ubriu ba lai loi, kum yang ai pi ngimong show ubriu ba lai loi. Hendrai menta ki ong ba ubriu ba lai loi de tu ubriu ba deng mas, ubala ra lupa ki syringe injection nakti, ubala pong lupa ki PPE mode, utau di ubriu ba lai loi. Ki ong kum tam ja. Di hang no show ngin poi de. Nakata kadaw ken ko ki para regi, pardo ki para snam. Sengau tholam yak ai barokhoy. Kane ki jingwan ra yakini ki modern medicines. Ka jingwan ra